Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Ai ïa nga ka shuki jong phi ban shong shim ma phi ïa kane ka jaka ban shong dukan, kren pathar ki kynthei ïa ki officer ka tnat municipal. Kum ka jingïapyrshah kaba jur bad pynpaw jingbitar ha ki longkmie kiba shah ktah ka khynra ïa ki nongdie madan ki bym don kot don sla ha Khyndailad shaduh Them Bijoi, Lad Umsohsun, ka dang bteng bad ka la long kaba jai jai kumba long mynha ka 30 tarik u Jylliew. Ka jingïakhih ka la sdang biang ha Police Bazar hadien ba ki longkmie nongdie madan ki la dawa jingshai na ka Meghalaya Urban Development Authority, MUDA, ka Municipal bad ki bor District Administration halor ka jingleh ba ki la kam ba long be-aiñ. Katkum ka jingong ki nongdie, ki briew ka MUDA ki la shim pathar ïa ki mar ki mata jong ki ha ka sngi nyngkong khlem da ai kano kano ka jingïathuhlypa. Kane ka la pynmih ka jingïapyrshah kaba jur bad pynpaw jingbitar ha ki longkmie kiba shah ktah. Ha ka step sngi ba ar, ki longkmie ki la leit ban ïakren bad ki officer ka municipal. Ha ka jingïakren kaba shyrkhei, kawei na ki nongdie ka la ong da ka buit sang, to wan noh na ka bynta jong nga lada phi sngew ba phi lah ban neh kham bha. To shong hangne, to die noh, kane ka pyni shai ïa ka jingïakynduh jingeh ba ki nongdie ki ïaid lyngba man ka sngi. Ki officer municipal kiba don ha ka jaka ki la ai jingmut ïa ki longkmie ban thoh da ka jingdawa bad rah sha office municipal na ka bynta ka jingshaniah. Kane ka jingjia ka dei ka bynta jong ka jingkulmar kaba saphriang khamtam halor ka rukom pynïaid be-aiñ ïa ki nongdie madan ha ki jaka rit jong ka sor Shillong. Ki nongdie ki kam ba ki la shong ha kajuh ka jaka la slem bad ki pynbiang siew rent sha ki riew shimet, hynrei ki bor sorkar ki pyrshang ban pynkhuid ïa ki surok paidbah na ki nongshong be-aiñ. Hana ngi ym dei ki nongtuh, ngi dei ki paidbah ba trei shitom ban im. Lada ki shim noh ïa ki mar jong ngi, ngin im da aïu, ong kawei na ki nongdie. Kum ka jingïakynad ka nang ïai bteng, ka jingdawa ban don ka aiñ kaba long briew bad kaba pynïaid hok ïa ki nongdie madan ha Shillong ka la nang ïai kiew. Ti phi nai pyneh re. Shong na pyrshah kan tu la. Shong na pyrshah. Mynnin ruh wan kit ïa ka mar ba don lung sdang ngi don ba heh ta ka dang. Ki leh jubor jubti bai. Dang la ïa la ïa tu la ïa la ïa la ïa la ïa la ïa ba don beli beli beli. Shong sini bai. Mynnin ruh pan ka jan ruh pan ka jan man shu. La ki nang ïa pan ka jan num asu. Phi kan pynshah sri. Phi khang ïa ka footpath, ïa ka footpath phi khang. Haba ym don kmie kpa wan. Ai na tu ka ski jong phi ba shong ma phi ai shong na ma. Haba ym don kmie kpa. Phi kata ba me ai. Wan shong. Wan shong. Haba don ngi kmie ym ju wan haba don. Haba nga biang kylli, nga biang kylli. Lisan nga biang kita ki biang kylli. Wan jubor juti ba shong thep thep. Hadon. Mana kita kan survey ki am ki don yang nga la mi nga pal shim. Nga la shim ba kylli jubor juti ki thep ba. Ki wan la ka kadu katar sma ki im su sa su. Nga da ja ka ma nga phi hap ban ba kylli. Kam jingdon ka ma nga nei ba duna. Ki kam kylli da kata kata hi. Ka dei ka to pa ki dien hi. Ka ni shi da ble ma nga le da ka bari ka mra ka he. Ka dei ka ni kan shu ïoh na ka to. Ha. Ka kit da ble ma ka sngi shai. Em, dei nga la ka dang dukan. Haba ki wan di chang di mengkli sha kan. Phi don lem kata, phi don lem kata. Kan kli ke shong thap. Nang thap di kitik nang trei ka dang spah ngut lawan ki 20 30 ngut. Nang ni shim thap tu ni thap thap tu mi kali ka dang police ki lawan. Lekin. Da ong ong ap shim shim da la de biak rau. Kali buat. Baroh shi sngi li buat. Hali poi shi muda. Ap ba ngin ïakren shuwa, da dei ka ten, sa shim na shai ka mar. Dang la shai shim shai. Haba bi shim ma phi dei ura ka ma phi. Batai, kong ka i ban batai. Ang man tum no, nga na dei ka ma phi nga ba. Nga na dei ka ma phi ka ba. Batai. Em lang tak nga ra ngi tu ka nya dei ka ki men nen. Ai sa ki ki nga na ki ka ma nga lem la phi ai man ta. Ngi ra ngim kur ngim kur bar phi ba ngim ngim odo. Ka phi ka ma dei ka duna nga happen. Oh, la ka dua. La thep bad jhu bad jhu. Ki jhu jhu ki jan. La thep bad jhu la thep ayu. La thep bad jhu la thep bad jhu la thep bad jhu bad jhu. thoh application noh sha office. Ong ka tiar jong nga ba nga shah rah kumta kumta, nga shon kan kumta kumta. Kata ka dusor ki mai ïa nga ba nga rah kita, ba nga shim kita, kam ai dusor ïa nga. Ka kan nga don ka kot ai da kane, la mih ka kyrteng, nga don ka certificate ruh, tang ba la kata ki sngap nga mynnin ki rah tiar jong nga. Thoh kan, ka Khasi ka ba shai kan, nga suk thoh application, rah sha. Thoh application kum nga liang ano, thoh ano, nga ngam nang ba thoh application. Nga ngam nang thoh application. Nga ngam thoh, namar balei? Tu ki ba shai ka rah tu ni. Nga ruh nga jan suda. Ni jan ni suda, ni kembang tak lama kan kita kan. Kembang lama kan. Ki wan men peit, ki don kita, ki don kita kan. Jong, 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 ni, badan siri wei. Ngari ka jan ya. Ka jan, ka jan. Ngala ka jan ngi di jan phan, di jan phan, jan phan, tang ko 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 jan, ngala ka jan baren. Tang ka wei da poi 500, 600. Kam na kam dap ka bani ka bang la state, ada ka duna na ta, dak kilo kan ïoh spah bang. Ïa ban suk ban ïa. Ïa baroh ba shah shim tiar nangne saw ki don dei. Ba pynthor da la ka jong ka jong shu jrong kai kajuh hi. Mo ba shah rah. Dei hajuh, shah hajuh. Sakhi hangto, kyrteng kumta, thoh ba kyrteng, thoh ba jait, thoh ba ka number phone, thoh sha CO jong ngi, sha municipal. Mo. Sorry, ai sha municipal ni. Ai sha municipal. Thoh da mynta mynta mo. Thoh jait jait. Kata ka jong. Ki wan pha u ta CO. Ka kyrteng ki pha ki ai kata. Kawei ka nga la nga ka dur te. Haba ki wan shim, haba ki wan shim te ba nun ai ki kama. Ngam nang ta dang ngi ba ngam nang nang mukra ka tu. Ngam nang ban thoh ka. Sangut ki don. Kawei ka application thoh da kine saw ngut. Kawei ka application thoh ka tang da kine saw ngut. Exactly. Thoh da sha municipal office. Thoh shi ka kti, thoh shi ka kti, la mang shi ka kti, kita berkhat. To, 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 to. Hangtu ka sawan ke, ka jingshisha ka mo. Mynne ka action te. Ka kam jong ngi te ban hap leh. Ka das ngi yes official te. Mynne nga pynjai, nga pynjai jai, nga pynjai jai mynne. Nga sngap te nga pynjai, nga pynjai jai mynne. Ka first day te mynne. Nga la da ka ma da ka biang ka biang. Kata ke. Shim dur, shim dur, shim dur, shim dur, shim dur.